Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello paralok sa shisien. Paralok, nga wanrah kawei ka mat ba ïadei bad ka cherry blossom kaba la leit ne snem ba la leit 2023. Ba ong ba te i khynnah ba shad hapoh cherry blossom ka la shad khlem akor bha, ka la pynkhih kulmar bad ka la mih ruh jingïai kynthoh ïa i, la ïa pynkhymrain ruh baroh baroh, la ïa enjoy bha kata ka jingïai saphriang ïa i video mo, bad la mih ruh jingïai nia ban pyni ban pynshai bad ka don ruh kata ka law, kata ka ain, kata ka kanun ba ong ban da don mano mano ba leh khlem akor hapoh social media, ba shad kulmar, ba pynkhih kulmar lane ba rwai lane ba recite poem mo, lane ba pynwanrah ïa ka jingsniew dur ïa ka imlang sahlang, ka lah ban ngat kata kyndon ain ka section IPC kaba 294. Te nga kwah ban ban biang, nga kwah ban pyni biang shi kata ka law, shi kata ka ain kanun ban teh lakam ïa kine ki jait YouTuber ba mih shakhmat ban saphriang kaba bym dei bym dei hapoh social media, ban wan kynthoh ïa ka niam, ïa ki dustur, ïa ki nongïalam, ïa ki phadar, sister, ïa ki pastor. Shi ki jait kita ki nongïalam ba mih shakhmat lane kita ki briew ba tip ain mo ban pyni, namar khamtam ïa ym dei ba ong ba shu shad lane ba shu kita ki jait kiba leh sngewbha, ki bun bha ba mih ban kren. Hynrei mynta pat de ki mih ki briew kum ki YouTuber ban kynthoh ïa ka niam ïa ka balang, ban timsih timsang ïa ki jait ki kur. Balei kim don mo ki ban kren, ki ban pyni, ban maham ba ka long ka bym dei ban kynthoh ïa ka niam ïa ka balang, khamtam ïa ka balang Khristan, ban kynthoh ïa ki phadar, sister lane ki jait ki kur. Shi ki jait kita ki ain, kita ka law. Te ki ka long kaba sngewsih bad sngewthaw mula bha. Bun ki briew ba shu sngap beit. Bun ruh ba ong dei utu YouTuber kiba kynthoh ïa ka niam ïa ka balang, ïa ki phadar, sister dei u bieit. Hynrei ngan ong phi don mo u bieit u lah ban kamai spah, ban bsa khun, bsa kti, bsa ïing, bsa sem, ban kren, ban shna YouTube, ban don ki subscriber da ki phew hajar. Te ki da nga phai nga peit ka long kumba ka ain ka shna ban kynthoh tang ki kynthei, ym ïa ki shynrang. Ki shynrang da leh katba mon biang beit hapoh social media. Hynrei ki kynthei da bakla tok te la mih ki jingpluh jinghuri hura. Te tang kata hi paralok, ka long kaei kaei nga kwah ban pynsngew ban pynpaw ha phi ki paralok parajor, ha ki paidbah. Balei mo haduh kane ki kren, ki kynthoh hapoh social media ïa ka niam ïa ka balang, ïa ki jait ki kur jong ki briew, timsih timsang, ki kren sih kren sang haduh ban sngap shi ïing shi sem ruh ba ïing ha sem, ym ïahap re. Ki khyllung khynnah lei nai ong ka long kaba bym lah ban pdiang da lei lei ruh em kata ka jait ktien. Hynrei hapoh social media ym don hi re ban mih shakhmat ban pyni ban kraw. Hynrei tang kumta hi paralok nga kwah ban pynpaw sha phi. Balei mo nga buh jingkylli sha phi, ka daw aiu mo? Da phi ïa tip sngewbha sa ïa comment.